Na ka liang ka seng VPP ka la pynlong ïa ka public meeting mynta ka sngi hapoh sor Nongstoiñ. Bad na ka liang jong ka RDA ruh kata ka jingïatreilang hapdeng ka Using bad ka Bom ruh ki la pynlong ïa ka public meeting mynta ka sngi ha Mawkyrwat. Bad pynïohsngew hi ïa ki mat kaba kine ki nongïalam ki la pynsngew paidbah. U nongïalam jong Using u la kren pharshi. Haba ïadei bad i Bah Ardent, i la ong ruh ba u la seng ïa ka seng thymmai ban wanrah jingkylla. Katba mynshuwa ruh kumta shaphang ka jingkylla, hynrei u phet na kawei ka seng sha kawei pat ban wanrah kata ka jingkylla. Ha kano ka rukom ka jingkylla, ym lah shisha ban pynkylla, tang ban pynneh pynsah bad pynbha tang katta ka la biang, i la ong shuh shuh. Ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha. U la dei u teng u MLA jong ka UDP ma i, dei em dei? I Bah Ardent Basaiawmoit. Mar i wan ha ka constituency jong nga i ong ba kine ki party lum baroh khoit kine kiba rim kim long shu ong ba rah noh kaba thymmai kaba jingkylla. Jingkylla. Jingkylla i ong ïa kata te phi. Tang ba ngam sngewthuh ka kylla sha kano ngam tip. Te ka jingtip jong nga ka long kane. Haba i don ha ka UDP, i ong balei Bah Ardent phi don ha ka UDP? Em, dei hangne don ka jingkyrmen wanrah jingkylla. Ha ïing doktor don nga dang kynmaw nga ïakren ïa i nga long u MDC te ka por. Nangta i la mih kylla. I leit sha ka HSPDP, la long president jong i. Kylli ki briew balei phi wan mynta pat sha HSPDP? Dei tang hangne ban wanrah jingkylla. Ong kumta. Em, ngi hap kren ïa kaba shisha, ngi, we are telling the facts. Ngim dei ba ngi condemn mo, ngi kren ïa shisha. Hadien nangta ruh phi tip la mih noh. Pare ni tip bha ïa kata. Hano um long ban ïatreilang bad ki Garo, um long ïatreilang bad no bad no hangne Meghalaya. Te mih noh nangta ruh hana ban wanrah jingkylla sha ha ka VPP. Te ngi te ngi ong kumne ïa kane ka ri jong ngi, ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngin shitom ban ïakren ïa ka jingkylla. Ngi kham dei ban ong pynneh, pynsah, pynbha. Pynneh, pynsah, pynbha. Ha ka party la jong nga ju kren ïa kata. Tang kata ka la biang. Phin ïa pynkylla shuh shuh, phin pynkylla shuh shuh. Tang ba shu long ba ki paidbah ka ri jong i, ba i jong i, ki klet ban kylli te. Ïa klet than. Dei na kylli tang kumta la biang. Balei phi don hangtei ka independent mynshuwa? Balei phi don ha ka UDP mynshuwa? Phim don shuh pat. Balei phi don ha ka HSPDP? Phim don shuh pat. Mo, bad kumta ter ter. Te na kata ka daw phi, ngi don shibun kiei kiei ban ïathuh. Te na ka bynta ki National Party ngan pynkut da kaba ong, 46 snem la ailad ïa phi kein noh katto. Baroh ki issue, ki jingangnud jong ngi ki ar party bad ki party lum.